Kabel perlok baro agani ga video ngini kran chapang kajing kiu kajing kluj aga perthai mat kajing chakta kijen thaw badan jim nakadaw kajing kiu kajing kluj pat kumju chapang ga greenhouse effect kabangi ong kulumlang global warming and greenhouse effect ka perthai ka planet balai kat kum kajing jingai nakatsngi kadai tang maka ga met beneng ka badon ye kajing thaw ba im mabun rukum kiwe ki met beneng ha ka solar system kilong ki bombit bombyang pansyong bersa nagadaw kajing shit palat ni kajing bom tikana ha kajing long kajing shit jingkriat kajing jur palat kal air kajing neslam palat kajing shai ni kajing dum pachibun kiwe pat kidaw teka ai ka bapalong yang ka perthai ban ya pher na kiwe ki met beneng ka bapalong ya ka ban la ban krisyan ya kajing im jongki lai phojin thaw kani boro kadai nakadaw kajing don kasar tab air atmosphere bala penwandur ya kajing im bat jinglong jingman haka perthai kani kasar tab air ni atmosphere kalongkum ka kanjanep kapaka bat yada bat ka pens a ya ka perthai ya kani kasar tab air la penlong na shibun tali kikas bapher dei hakani kasar tab air ladon sakoi pat kasar tab air ka bakarpang kabalakot ozon kabastang ha du kata kabal pelong daki kas kiba kentup khamtam yaka carbon dioxide methane kijen haum chlorofluorocarbons bat kiwe kiken jamet kani kasar tap pagarpang ne ka ozon ka kijet no yaki kijat singi ki persniu ne ki harmful ultraviolet rays kibala ban bu jingma yaki jingtung jingtep kumju yaki briu mat yaki manat henry ka basusi kalong bakande ka sertab air usun kalanang jot nakapor sikapor naka jingkiu palat ka jingkluj situlup ka perthai kitha mat kilum tha bakraw ka perthai kilanang yai ngini pait menta balai ka ni boro kaja bat kumnung inle ladangi kwa baki jing tha badan chi im baro kin im suk ha ka jingko jingkhya ha ka ni ka juk mat ka pateng ka bandangwan ka perthai jungi ka hapan sya ya ki radiation ba khlem sange ki bawan nakasngi kibalong kibaklan bor padan bor adu kata kini ki radiation kilong akadur ki visible ray ni ki kijat jingshai ki bangila bani i ni ki labalong hakadur jong ki ultraviolet rays wat kumju ki infrared rays kini baro ki habanya lengba ka atmosphere bat lengba kani ka serta bakarpang ka bangi ong ozon shua bakin poi sasla ka perthai kumla ong sakmat kani ka ozon ka kijit no ya jan boro ki kijat singi bersniu ni harmful ultraviolet rays ki bawan na kasingi na padeng kini ki benta kijat singi ki bom syak kijit ha ka ozon kila barong sa perthai bat kattu kat ne khamtam ki infrared ki lech phai ka la sha haw henry kattu kat ni na ki greenhouse gases madon ha ka atmosphere ki bat ya kini ki radiation awan phai na perthai bat pen phai ka la sha ka perthai kapa ajis aj ru ya ka perthai ya ka ni ka jing ya kaliang ni ka jingrung jingmi jong ki radiation kapa pens aj ya ka perthai lakhot greenhouse effect bat ya ki gas ki papelong ya ka ni lakhot greenhouse gases ki ba kan thup khamtam ya ka carbon dioxide methane ki jenau bat chlorofluorocarbons kumta ngisuthu baka jingdon jong ka greenhouse effect kalong kabadon kam khnang ban pets a ya ka perthai jungi ladaga greenhouse effect kamdon ka perthai kan jindalong ka bapaja adu kata kabala balong adu minus 4 degree celsius adu minus 4 degree celsius henry lada pun than ki aka kapen sniu kai sriem thek ya ka plastic greenhouse basumar ya ki jingtung kibayo ya ki jing saat ka babiang lada ki jingtung ki yo sibun palat ka jingkluj kin satlor padyap no baladangi phai se ka perthai jungi lengba ki spas nem balalet no sibun ki jingtrei ubriu ki lapen kala ya ka sertab air ka bakta ya ka perthai haki babun rukom ka jingdon jong ki greenhouse gases kalanang kiu bat kini ki gas ki bat ya ka jingkluj ka blalong palat bat kani ka manra ya ka jingkluj situlup ka perthai ka bangi ong global warming
kajing kiu ha kajing kluj sitlup ka perthei kam dei siu ka badang thamai kajing syak ta nagani kajing kiu kajing kluj ha ka perthei kalong ka basir khai hadu kata kata hakini kisngi kajing ta jong ka global warming kam dei tang ya ka wei kari ne ka jaka henrei ka ta ya baro sitlup ka perthei kajing kluj sitlup ka perthei kapan kala ya ka rukom ha puslap kapan phedwir ya kimarat kapan kala ya ka rukom im jungki kinbun kijing terkhong mat jing peluk ding kal eryong kanang khamjur bat serkai kandon kajing kiu ha ka label jong ko haki durio ba bat kani kan kata ya keja khashong ki briu bat kumju jong ki marat bat kumju ya keja karep tang kata kajing kiu ha kajing shit situlup ka perthei kala penyap daki phau hajar ngut ki briu haki snam baladep bat dang haki ni ki singiru kala penyap daki spas pa ngut kinong Kanada haba kiri ke perthei kila suthu ya kadi ke jing syakta na ka jing kiu ke jing kluj na ki jing tre jing ta ubriu ki ba penmi ya carbon dioxide methane chlorofluorocarbons bat ki wei ki greenhouse gases kila sedang bane trelang bat sain ya ke jing ate kular melatip kum ka Kyoto protocol ka jing thumu bat ka thong jong kani ke jing ate kular kiri ke perthei ka balas dang adu kasnam arajar pra pateng hadu kini kisnem kalong ban penduna ya ki greenhouse gases dasan pesen bat ban penuandur ya ka jingdon jongki koma kisnem khat khandai spa khandai pho ladangi kwa banirap ya ka mai mariang jongi ban rap biang ya ka jinglong ka sun beneng ka babiang ya ka jing pho bahai ka jing bha ka rep karyang bat ka jing ko jingkhia jong baro ki jen thau ba im kibriu bat kimrat ngidei ban kendit ben riu ban le ai na kaliang jungi yo lap badir kapor ngidei ban persyang ban thong sibun kiding ban penduna kajing penon kam ya ki mar ki bapenmi ya ki greenhouse gases ban persyang ban penon kam taki tenrai boarding ki bom penjabo ya kal air ngidei ban irap ban hikai pensyai lem ya ki wei ki bom pat suthu chapang kajing kiu kajing kluj hasit lup ka perthei bat ya kajing ma ya kajing im bat ya karep karyang kanang bakalawai jungi bat kilong din kinyo ban peteng ya kajing im ha ka perthei kan bha karep karyang kan itnat kamariang bat unkot yun khia ukhon ban riu khublei shibun